na penpau ke jing Sngi U Blei ke Sngi sen pat ke mayo peteng biang Mynsiem ni ke Hadien ke jong U Blei pada ke benta jong pi ke sngap ke Hadien ke jong U Blei nga ai khublei pi ke kyrpang ke jong Jesus Christ aku abarang khublei shibun ke por ke jing sak skor ke jong pi ke Hadien ke jong U Blei na ke benta ke balong ke sin ke ningkong pi sngap ke Hadien ke jong U Blei le ke channel diang sngewbha ye pi ke balong ke sin ke ningkong to Blei ke khui pi ke Sngi to ke jing ke khu ke jong Blei kan yai tu kan yai tu ke jing em ke jong pi ini ke Sngi ba ke jingiaseng ke jong U Blei ba ke jingiaseng ke jong U Blei ke yai bot ke jing em ke jong pi ha ke Sngi ke mau ha pi ke Sngi me bot ke jing Sngi bot ke jing ke khu ke jong U Blei tu ke jingiaseng ke jong Blei ha ke jing em jong pi kan na pling jong pi pi dan na pling ke jing pang ke jing shitom wan na shep ti utrai ong ngalong manga unong pen khia u jong pi aga tap Jeremiah kalong ko live ho ko kat bakhat niyo utrai ong an iPad ke jing kot jing khia pi ban ngan pen khia ke jing mong ke jong pi ong utrai aga kitab Jeremiah hi kalong ko live hulai ke kat ko ban riu an walam happy ke jing kot jing khia ong utrai pada ke jing jingam snam u jisu lapen khia ye pi dawan nam shipti ngana pi dan ke jing pang pidon ha ka lenti ju ke jing khia kran la pidon hospital la pi ha ban ya leng baki operation la kinu ke jing sumar ki baki doktor ki sumar fi kti ke jong Blei kalong ringkat bat ki tu ke dong sumar wanam shifting utrai la ya shwa jong pi unia le ke thama ke jong pi un iPad pi ke khotmet ki batmai tran pen thmai ke khotmet ke jong pi don bring jong pi pi ya le ke jing kerdo ktin ke jong Blei ka utrai un pendap ke jing kerdo jong pi kat kum ke jing kenri spa hau Christ Jesus tran pendap ke jing kerdo ke jong pi agam da jong pi ke bana pning ke jing skoma happening ke jing sha bom day la ni sha perngem bersin try bom along mangau ya dau jong pi ubri ula ban le ayu ye pi try ulan ban pi te wei bala ban ya le bat pi tin ke jong Blei nagam da jong pi ke bana pning ke jing ki jing chen cha tin ke jong Blei ko ong nganom ten ju tam ye ko phila ban sha try un thau ye ka lat ban lai try thau ye ka lat na pynlait na ke jing ki jing chen cha haba pi bu ke jing shanya ka jong pi try haba pi IT ke jing em ke jong pi show try met Mynsiem ki tu ke jing ke jing chen char ke jong pi U Blei ula ban pen kala khongpong da ka ba ki tu ke jing ke jing chen char ki ba pi mat menta U Blei ula ban pen kala she ke jing ker kho na ke jing snong si ki ba pi mat she ke jing kemen u try ula ban pen kala na ke umat ju ke jing snong si she ke umat ju ke jing kemen Blei bala ban le ki kambah la ki breu ki le snew pi ki tu ke jing le snew ke jong ki Blei ula ban pen kala she ke jing ker kho to du Blei jong ha jong pi bala ban pen kala khongpong na ka ba snew she ka ba lau setan u persang ban ta pi ban pen snew pi U Blei ula la ki tu ki atiar ban pen kala long she ki atiar ju ke jing ker kho nan ai nuk sai pi ka wei Satan umut Goliath pendiap u David en rei U Blei ben ban lengba u Goliath u David kelalong ben ban usgia u Goliath umli uta u ban job u David ni u David u ban job u Goliath ban lengba ka jing job ju David ya u Goliath u kelalong ben ban usgia u Satan u dangmut badaka ding pna un pen kot yo Jesus Christ ban pendiap yo Jesus Christ halor ka ding pna dina ka daw Satan open show ki Pharisee ban kem yo Jesus Christ ban pendiap yo Jesus Christ halor ka ding pna udang mut ba mandala yap u Jesus Christ halor ka ding pna u Jesus lakut Satan udang mut kumta theuse da kata ka atiar ka bu Satan utmu ban pen kot yo Jesus da ka ding pna pen ban ka ding pna hagi kti ki jong Blei ka kalalong pen ban jing ker khui ka perthai para ko we ka jing pen em kawan lengba ka jing yap Jesus Christ halor ka ding pana nar ka daw panam shep ting ki tu ki jing shem ki jong pi ki jing thang ki jing jinjar ki jing sha le ben ki jong pi ki ba pi mat meta Blei ula ban pen kala sha ki jing ker khu ban ha ka jing em jong pi ha ka ba lengba ka jing ki ba pi mat pin roi ka jing stan pin shempang pin yo i jingai pin long rang ba pin san ka ba ken Mynsiem bat pin long ka jing pentengen ni ki wiro leng ba ki jing ki ba pi ya naga down pi jing hi
Ano ipi habang ngingi chan U Blei kalalong penban ka slem jong kaching penwan dor penban ya kaching jong ajong pi gedau wanam shifting happening kaching utrai urung mino ipi urung rikat pi happening kaching but om tang ba pi sudan happening kaching kan gopor ko bling sei no ipi mereka kaching gedau lade pi nang ben shanya U Blei pi ye utrai pi don kaching tang ba don nong pynlait ubang Jesus Christ kan ka kut kaching jong pi ka de ka thiang ka ba ka burom ka ka jingkerku ka ke ka crowd ka option that ka jing shem ka jong pi mata da pring ka jing jet ban kemen utrai jet ban shania utrai le ka mon ka jong play I Mynsiem yaladi ban yai ban shiprang but pring ka jing yai ne be utrai sha shitom kalan ka por ka blame sa say no ipi ka jing pina pai ka Bible paro ki pri ka jong play ki de ki ba pat jing sudan tang ba pring ka jing ki yai ne ba try mar ba ki yai ne ba try ha ba kut juga jing I pen ban ba U Blei ra o kan tiu penan borom penan kam bor ba ki da wa judu Mynsiem wan ka jing denti ki U Blei u yo ba ka ku bi ki jing ki long kum ki jur thang ha bang I bam ye ki jur thang tang ba ki tei ben ban yangi e ka met ka jing ki long kum thang ki jing ki la on pen thang I pi tang ba ki tei ye ka jing jong pi kita yang lawe ke jong pi yang scam ru tra happening ke jing ani ke sngi la la pi nang ya bun sngi be ke jing ru yang scam bai mo tra uno mi no ipi ru tra ya senda jong pi ban hagi ke jing U Blei ur ka khu plan brom mo le kambah happening ke jong pi to no ke sngi ni let ban nga saga ka pular ke jong Jesus Christ na ke jing kai ke jong Jesus Christ ka bo hi kai halo ju lu yaki paitbah nakabangin puli ba kata ka gospel ka jung Matthias kalanong ka basan ka dekat ka balai tang ini dekat balai ni pusan ni kesngi sngap ka jing ong yu Jesus Christ wong gumi sup ki baduk ka Mynsiem na ba jongki long ka hima ki beneng kemudian yu ni ki kintin bu Jesus Christ wong sup ki baduk ka Mynsiem kani ki kintin sup la ni puli ka kintin pareng ka Bible pareng kita bless mengerku kemudian you Jesus Christ wang sok kita kebetuk hakam Mynsiem kani kekentin duk hange ke jingmut ju Jesus Christ kelong kumi to shwa bangin pe ya ke bu Jesus Christ udon ban ong ya ke ketin dong ngi sayo ong kumni ni sayo sngewbha don ki ba ong baro ki ong ni nga ka beduk ni ki beduk Henry wala de ki ong bakilong ki beduk Henry haying kidang don hi ka bam gadi baki bam kidang don hi ki jan kinam kidang don hi ikam ki bakiyo laga deiru ka baret ro ka kamai kidang don hi ka ying ka baki sa lada kim don ru ka ying ru kidang don hi ying wai baki sa lani kidang don hi ying iba kidang yasa la ide ying iba malumalaro ini sayong dok de namar bang yu I ba ngimbiang haki aka ngim da don ka ying ka ba itnan ngim la ban snai ka ying ka ba ngim da yo ki chan ki nep ki ba ngim da yo ya ka kam ka ba biang ngim da yo ya ki jing don kam shibun ki jing duna ki dap ying asem bat ki kam yer de namar bang yu I ki jing duna ki jing bom biang ying ki jing bom la ban yo ka kam ka jam ka ba biang ka jing puli ka ba biang ka pisang ngim da don shibun ka kti de namar bang yu I ba ni dunahang ta ni sayo sngewbha bun ki ong ni nga ka bedok ni ki bedok ki ong Henry kidang don ka jing bam kidang don ki chai kidang don I Henry don sa kawipat ka kerdan ka ba kamduk susu kata galong da ka ba phin pe nuksa kum shate shari khar shari thor shate hakaba yo I hang tei ki don shisha ki breu ki ba duk shisha te ki ba da duk shisha he ki ba shutia arut surok ki tia arut surok ki tia ang tuhan haf ki footpath ki lentia ki ba don wat tang ka jai bikin phong ru don jai ban phong don bam ban bam wat tang shi sin shi ngiru ki bi ho don ka bikin diru
dan yeng bansa bat sngi bat met hap chu sa bat kitia bat ang tu ha tu rut surok dan bam dan jan dan ye kibat dalong nil dan nil sisa kibada kerdo sisa kibada dan sisa da iseng da Italy da sisa komba kita tes tang makin suyap no bat kitu gibril kidai kiba shu apa tang ka jingarap kaba wan na kiwepan kiba shu up jingarap tang na kibril kiba yat lentinang tu lada don mano kiba wan kiba yat lentinang tu kiba ra jingbam ra biskit lada ki ai ki yo tang na ita jingarap ban bam ban kadang kapo don mano ba ai ki ka jan kende pas musin ki ba ai om na ni balik bahai ki di tang kita henrei lada dan bayarap telakut artan itu gibreu gidi kita kan kibat kata jingduk jong ki kaba ki smuthu pa kim la nala de kim la ju ban yo pisala ne ban yo bang yo di ma isu nala de ban yo lemda ki shuat jingarap bai tang na ki bepan di tang lo da ki wat jingarap nang no di tang ang tai ki yo ladam dan bai bam ko wat sisin singiru ki no yo bam kata jingduk jong ki kaba da long hado kata kepada ton kam sisai ke jingarap jong ki wei Jesus Christ wang suk ki bedok ka Mynsiem Jesus Christ u ai de ke jingmon kani ke jingduk ka dai hado kata ban yo i la de bangat long sisa uta la ne kata ka briu la de ubriu uba ngadon kam sisai ke jingarap ka jong Blei kwa yangi hado kata bangin yo i la de ban yo i la de ba nalade ngam don bor nalade ngam don jing start nganam la ban yeng ni gesngi nganam la ban ya ni gesngi lem da u Blei wi rap dinga Jesus Christ ukwa ban yo i yangi ban pen poy ngi hata ka kerdan ba yo i la de bangim la ban le nalade lem da u try wi rap dingi bangin suthu bangi don kam u Blei badai tang hau Blei ubang idei ban shanyak lut ban ngai lut ban su snok libai tang hau Blei ban yo i la di ko ong Jesus Christ a gospel ka jung yonis kalong ba khatsan khot ka san klem manga phimla ban lei ai utrai ko ban yo i ngi ban indei ban ong kumta klem u Jesus tem la ban lei ai banong try klem me ngal akut ni gas klem me ngam don bor ngadon kam yame ni kasni klema me ngamla ban yeng ngamla ban ya chopran klema me de try ngamla ngadon kam yame hagni kasni ngadon kam yame hagi bor baro Blei kwa yang iban poy hado kata kabang yu il de bangino duk ka Mynsiem kata jing duk Mynsiem kata kemauan kata jing don kam u Blei kata dia gelinti ke Blei kwa ini penginian kata dia jing long ke Blei kwa ini pengindon bangin Snngewbha bang kade yang bangin susanya terlibat tahu Blei bangin om shanya shubha kata jing start ke boy ke jing la jing ke jing nang jing bangin shui bangim don nalde dem da Blei ya rap yang ni bikin mau ni am don ke por ke bau Jesus Christ udah peniang yau kena hakamat juga senran bagi digi senran kidang ya satnia pramaki ban long crow hakamat hakahima ka jong Blei baru Jesus Christ ya iya ke jing sarong ke jongki bat peniang yau kena hakamat jongki baru ong Jesus Christ ya ki senran lemda pim kelabumon bat pinlong kum uwei na gidi kena pinom la ban episode sakahima ka jong Blei Blei Jesus Christ sudah peniang dau kena ong tu kena kumon ukelong ikelong ide itaken iba hakapor ba idang kelong kaumot kelong tani kena ide itaken iba mla ban yarap dan di lem da yarap kiba halor ke ba idon kam ihap ban subat jingarap baik nagi kimi kapa nani ya kita kiba halor kita kiba sumai kaumot imla ban yarap daladi imdon bo ban yarap daladi ping iki kelong hapor bakidang kelong gumtu sisap nani nalde
Ke ka ba ki don kam ki kwa ki hap ban shu abai tang da ka jing snai lan ka jing rap jong ki ba sumar ki. Ada sumar ki kimi kepala ni sumar mano ni tanggata kim don boy ni de. Ka ba ki hap ban shu shania terlibat ha kita ki ba lo. Jinglong jing kena kalong kumta ki yo iba kim don jingla ai nanti. Lagi don kam ki shuat jing rap bai ki ba lo. Pas sakoi ki jinglong jong ki kena ni ki klung. Ki de ki ba shania terli. Ha kita ki ba yarap ki. Ki ba shania klem jing kuslai. Jesus Christ peniang yu kena kamat ki senran panlong kumta ban pen i ki senran. Ba ban yo iba kim don bor ai naladi lem da play mi rap ki. Ban sushanya terlibat hau blai. Ban Snongpoh haladi ba ni don kam palat yo blai ke chikim chumi. Klem u blai ngim la ban le yu ya. Ban yo i ladi bangilong tangki kelung. Tangkat tenat ka bomla ban pimi so ai naladi lem da ka snok hau bing so wan. Jesus Christ kwa yang ai pi ban long kumta sup ki baduk ka Mynsiem ko sup ki badan kam yo blai ha ki por baro. Suk kita ki ba shanya li ho blai. Suk kita kain ki ba Snongpoh ladi. Baki don kam palat yo blai. Ki ba ong ablay klem me ni ka sngi kanom la ban yi. Kanom la. Panian. Adon kam yo ba mi rap ya ka pencet boring ka ba mi lam ya ka ha ka ni sngi. Kata ka ki jingmot ki Jesus Christ ka bo. Suk badok ka Mynsiem. Abo Jesus Christ abo bai ya na ipi. Ta don kam yo blai. Angin don kam yo blai ki por baro. Pitip nem la dangi pen pau bangi. Don kam yo blai la dangi. Don kam shisha yo blai la dangi. Wan shisha sho kamat jong blai daga jing. Daga donot ka bagi da. Gida ka bagi shanya tali ho da ka bangi. Ni don kam yo. Ka jing mi ka long. Phin kerdo. Naga kitab Psalm Lai pusau ke dekat Lumsohphoh dan ngambaklah kongkum ni kita ki buat yo try kinom kerdu ya ke ba ada ngi wat yo try kinom kerdu ya ke ba ada ngi Snongpoh ba nish iton kam yo blai shanya tli yo blai ka jimi ka long anoi pi blend pren khala kompong ya ki jing jong pi cha ki jing kerku na ka jing im ka ba balik ran sekecik im ke bawah penan buram nakecik im ke bom dani sekecik im ke bawah kerku lebih sanya tadi yo blai lebih don kam yo blai habis im ke jongpi sok ki bedok ke Mynsiem ko on kerku ye ki priu ki ba Snongpoh de bagi don kam yo blai ki ba sanya tadi how Jesus blin kerku ye pila man ke ketien ke jongpi ke sngi yang ini yo de bagi dok ke Mynsiem Hindi ki ba Snongpiang. Yang ini ilde. Ki ba don kam yo blai ki por baro. Blin kerkui pi. An dwai de jong pi ni ka sngi. Awana kamat jume ko pa ng Jesus Christ. Ban dwai ye ki khon ki jome ni ka sngi. Ki snap ye ka ktin ko jome de na marba ki iye yeme. De na marba ki sliang yeme. De na marba ki ngai yeme. Om tang ba ki iye ban snap ye ka ktin ko jome. Namar ki kuha bagata ka jingai ke zongki om tang baki shu small ka ktien henry ban shanya ka ktien bat kongo ha ktien namar dwai Jesus ni Snongpoh ba de tang kadi ka jingai ka ba pen kongo elde ka ktien ka zoni kinja ki kambah ablenga dwai ni ka sngi ya i wei pui ka ba sa score ka ktien ka zoni pen sle ye ki ni ka sngi pen ko bore ni ka sngi Pentmai ke jim juki ni kesni, nang tei ke jim juki, nang snadore ki, nang ringi ki sejan jone ko tuai, nang ra nang kentiu nang penun buron ki ko tuai, yeshem ki jinon kam juki met Mynsiem jim perkat, pendap ki de jing suk, de jing command, de jing start, pendap ki de Mynsiem ko, angit kem ha me pendap ki de Mynsiem ko ka jing kurku kan toi, ha ke jim juki, ha ki kon juki, ha ke ying ke jonki. Agala way ka chonki drawing a dwai ki bapang ki shitom ko pa men kneri ka kti blai ka chone ka kti choku nong pen khia ka kti ka bala mong men kneri ki ban pen khia ka jing mong ka choki ban pen khia no yakin do ka jing pang ni shitom bada ka kerteng ju Jesus Christ na shime ne ka ikhtiar
ngawan persa ika bor jing dom bor jing pang ka kata ika met ka jongki na pe na shop adu mak de jing pang ka deban mi ka deban omno ka deban kriano tika knyang jing pang ka badona ka met na tim gin perkhong no kin yap troing gi knyang jing pang bade ka jing jingam snam u jisma kren ni ka jing khia haga met ka jing ka jing mong kan long bala pin khia no ka kansar long bala weng no long bala pin khia no de jing pang kansar long bala pin khia no ya ka bp shini long bala pin khia no de gastric long bala pin khia no de jing king kli ka jing kha kli long bala pin khia de ka score long bala pin khia de ka khamat ka shitom long bala pin khia yo rendang bala pin khia yo le ki dok net ka jong ki long bala pin khia ya ka shadam ya ka kpo ki klai ya u hard u jong ki long bala pin khia yo long jong ki long bala pin khia ya ka try kpo ya ka plakun ya ka jigale sabar long bala pin khia ya ki shing pin khia ya ki thiet ka jing pang thiet ka jing pang ka sapo ka gastric long bala pin khia no ka jing thasang kai ka jing pang ba harukom na late line la pin khia no stroke kan ria no long la pin khia no ka met ka jongki kren bagi ki khot met kin long khia kin im kin trai kambyang de ka krengu jesus na hukum kin im ki de khot met ka jongpi de sngi kin thmailot kin kopi ka bor kin khlan byang si sin de ka bor ka kreng ki jesus men le ki kambah ablei try ni ka sngi men te ka ying ka jongki te ka ying try wala mi ka jing sup pen mailot ik de khot chu ka jing thau thmai ka jingmot ka donot ik jinglen ik jing prakhat ik jingle ka jinglong ka sarong ka jinglong ka mutlap ka chaito ka jinglong ka dikyat ka jinglong ka klim ka auria ka jinglong ka yamaya nia ka Mynsiem paman ka bomla sha ban sha hikai ka jinglong ka satla ka tamsning ka shukon na pelot ik ka bor jingdom ne ka ying ka sem chu ka jinglong shongki ko thwai pendap ik de Mynsiem ko pen thmai pen bet thon ye ka ying ka sem jong ki ko try thau thmai lo dik khot chu ka ying ka sem try men te ye ka jing jing wei pui dik sngi U Blei pen sle ek pen thmai lo dik ko try kar khoi ka kam ka jam ka jing tray jing ta ka kamai ka ji U Blei ka si pen roi pen man ba na ka kertengu ji su nga kren ka jing kar khu to ni ka sngi pin roi pin man ba pin sei so to ka jing job to ka jing yo nong kan wan to ka jing pin man ba kan wan inogi bala du nong U Blei nga kren ka jing yo nong ka ba arsa kan wan na ni kaman utrai pendap ka jing kerdu jongki na ka benda ki bom yo kam dwai ba men ai ka kam ka biang ka jing yo ka bon U Blei try men ker khui ka utrai ji so Blei na ka benda ki bang ka jing ku pule men ker khui ka jing pule ka jongki ai ka jing start bakin pas ba ka jing pule ka jongki ki yo ki max ki ba hai ki exams ki jongki try ki bala tho ki interview men ai jing start men ai jing job ki ka try ji so Blei ki ba tho exam men ai jing job ki ko try ki ba what kam what jam men ya lam ki ba kin yo ka kam ka dei biang ko try kentiu ya ka kamai ka ji kentiu ka tulop ka jongki ni shi kamat ko try ji so Blei kentiu ke try ka jing try ka jongki ba kin yo ka promotion ya lam ki ko try ba kin yo ka transfer ka jaka ka dei biang ki ba don kam no ba yo ka transfer U Blei ki bala du kam yo jam try men pen yo pat ki sai sen kin yo kam yo jam biang pa ying pa sem men te ka ying ka jongki ki ba don hapning ka jing chin char ka jing sha la beng ka jing sha pen wet Blei ka nu ka pen wet ka khanglat ka pen pep ka jing tray ka kam ka jam ka nu ka jing sei so lo wenglot ka ta da ka bor ka kerteng ka jing jesus christ priu ka shoni ki ka snew ki ba let snew ki ta ki ba kin klaumot try men like no ki riu snew na ki try jesus Blei try men ker khui pui ni ka snew ker khui ka jing ker khui ki kon ker khui ki men ki para ker khui kurem ker khui ki prasa kurem ker khui ki sei ka jongki ker khui ka kam ker khui ka jing pule ki ba don ka preng ka jing pule ker khui ki liang baro ba da ka kertengu jisu ngap pen bana to pin roi pin man ba pin sei so na du ni ka sngi to ka jing job kan wan to ka jing polite kan wan ka addiction to ka jing paypat ka jing im jongki to ka jing ra ka jing kiti ko chome ya ka jing im jongki nang ni sha kaman ko try don ki bana preng ka court case men ai ka jing job ko try jesus Blei don ki ba sha kan no bom dei men polite ki ka ta ko try don ki ba no preng ka jing pair jing ma ka jika try to ka jing sup ko chome kan wan ha ka jika try ka jongki to ka jing sup ko chome kan wan ka yeng ka sem ka jongki ka try khui ka ba let jing let ni ka sngi ka khui ki kon ki kti la ni ki khot ju ka yeng ki ban sha jangai ba na la yeng sumari ki hanu ka jika ka bi don tapi ki ka snam chome try men polite ki ka snew polite ki ka jing kar khui ki ha ka jika ka bi don ai ki ka jing ko jing kia try men ker khu ki ban hospital
le kambah ide ba pang ba shitom hospital go try I jing study ke doctor tei mame ablei ye ga jing im jong ki hospital kin net kin shani ame try men clear de ka ti ga jume ta e ki pen yeng pen khan pat thau thumai ke de khat met ke jong ki baro don ki ba du no ik ba I ba thoi na ka jing khat ki tu pen tengen ni ki ne ga sngi pen tengen ni ki ba pat do no pen tengen no ik ki ba du no ik ba thoi ba try kada ka jaka ka ba thli ben pen dap no me ablei try pen yeng ki ba khlan ya shami ke jingan kam ke jong ki ka try don ki ba pen kre ke jing kentiu ku kurem ko try men ker khu ye ke jing ya tho som kurem ka bakin ki pen kre ko try don ki ba rakhe ka birthday men ker khu ye ki snem ki bas khmat jong ki long ker khu ki sngi ba khmat ki long ker khu ko try ker khu ye ba ablei ki ba kwa e ban yo khon yo kti men le ki kamba ai khon ye ki ko try itu la kwa e ban yo khon yo kti la kwa e ban yo kam yo jam ru men ker khu ye ki la kwa no ban don ka family men ker khu ye ki ko try chi so lai try kan no ko jignon kam chuke men ye shem ko try ki ba pening ka ram ka sha ru men plat no ikit ka ram pli ka lat kan tikit yo ka kam kin yo ka pisa ka bubun man siu no ka ram ka sha don ki ba ai kliang ka pisa ki ba ai kliang ye ka no jing ai pen ban la sha sukor pen ban ki ban suban man pen phai ki try men kta ikit ka ba shem ki ba ban kliang kin yo ka lat kan ti ba pen phai no ka bor ka chome ko try chi so lai don ki ba sha thok sha sukor ha ka kam ka jam men ya rap light ikin ta ba try men pin poi ki ka jaka ka bate don ki ba ja len ti ba sak ba ki ba ngam su ka performance say no ikin kita ka jaka ka ba ki don pen poi ki sha mehi pen try pen long ki ba kin klau mat kin pai shame na IT no I wei pui try ba snap ik ka tin ka chome ni ka ski IT ki kiti ka chome to ka snamu Jesus kan tap iki to ka jing sharai ka chome to ka jing tei ka chome to ka jing pen man ba to ka jing khu ka chome kan wan ha ka jing im kan no ka jing tim ka jing sha le snew ka jing ai soi long lo weng no na ki abai try na ka kerteng ku Jesus to ka snew ka long lo pen kan ria no na ki na ka kerteng ku Jesus to ka jing khu ka chome kan wan na ka jing im jing wei pui an ni swa penon burom ki ha ka jaka ka ba ki don abai ka try le ki kamba na ai go me snow ka jing dwai ni ka si ha ka kerteng Jesus na sa dwai amen amen brin kur khui phi agam ta ka burom ka jong play amen